Yakamet ke bedangsa u Heprit Kyrshanbor Kharmudai u balasya penyap dusmon haka khandai terik urisa arjar pusan layo bentep no menta gesngi hanongra haka balayo I palat spangut ki ba haka balayo I palat spangut ki ba ki balawan ben pensngai bat sngolam ye kayeng kasem hi barok kowe hashuwa ban let on tap la pelong ye kajingle burom ka balingkon haka bala penya de urang ba snong kanongra u ba Dennis lingra hak jingdon ryngkat kinongilam snong kinongilam dong ki bahiyeng hasem ki parlok parajor ki para marjan marpa bat kumjuk ki ba ki banajan na jangai ki balawan ban sngolam hagani kasngi haba ai jingkran hagani kasngi nakliang urang ba snong jokonongra ulaong manakaliang jungki kum kinongilam ka snong ki dapen pau ye kajing sngosi bat kajing sngokhya ka bajor ba kum kini ki jingja ki wan banja ha ka snong hakabatang hapo shi benai arngut ki mensiam balui-lui kiladu ye kajing na kajing le dusmon kirunal haba phai pat shakajing kadan nakaliang jong ka hemmen arkmi ka jong uniu habret kalapan pau ka jing sngosi ka bajor ke ka balajia hayeng asam ka jongka kalong magani ka jingjia yu Heprit Kyrshanbor Kharmudai kande ka bakhatdo bakanjia hanongra bat ka kermen bakanum jia shu nang ni shakman da ka baka kerpa de ka dorba shnong ki samla shnong ki pat ba nong shong shnong bakini trilang da ka we ka jingmot khnang banrat ding khong ye kum kini ki jing sio ye ka ni ka sundo habakum ki bahayeng basam ryngkat shnong men para jongi Kyrshanbor Kharmudai da ka bensiam ka bakia ngeng ngene na ka liang jongi khna school kinong hikai but the managing committee jong kanongra government LP school ipa yakini ka khubor snolem shapi but ikibahayeng hasem bro ki badon ni ka jingade ka bajan but Kyrshan hakni ka jingdo no jampi yo khon hakajingja ka kendit but ka basmusi kalong ru ka jingdo bakraw na ka benta jani haskul Kyrshan lalong ularong school house nem arhajar arpusau but lalong ukhanna uphu samarke barabor baru bakmen manpendep ilagi kamram janu kat ba udan haskul nakaliang jani ipo yepe yang kesen baro kowe agajing duai boble try kan rad un bintien badunai bor yepe hukum kani ka bor basmusi bat bo udan ryngkat lam bapi haki bor baro Sup ki bakfud ka donut na bakin yo ya utle. Tia sup Kyrshanbor bala umong tau. Na ki kana school ki nong hikai bat ka managing committee nongra government LP school. how ni don ka jing snokia ka bakraw habru kata alor kini ki jingja rai kan rapid nomor kata ni khot kar pat ya ka jing thau mai ka chome ki don no pat ka don no ka basisa rai man thau mai ya ka jingem ka jongki bat nun ka shambor ye ki wan nang ne shak mat ki nom ki shakri ki bakor ki wan yai pen bagaimana wan pen baik ya la ka jong ka jengmot ya la ka jong ka perkan in phai cha making khot kar pat ya me wan me try what kan rei ka ching e what ka ching oi baro ki baron ka ching ya dei try lang ba chong ka ne ka ching chia how to go ye ka ching so ka ching man ko bom chu go ka yem ne ka chu ne oi try kan ra pi ka ka bom ko sha shi to mas la chong ka ni ka per thai an rei un yo ye ka ching so ka yem ne ka chu me do baka mat ya ka bala thau na ka do man kan lek sa ka kno man kan re trying ya lom saurong ya ka ni ka sundo
habakum kibahayeng basem ryngkat isnong Residun babo dan nantangan khotna yai iba khong yang pen ai nada seng FKGGB atau pagi danggap nyusna dan dari kapor iba yang jelekai yang mare One. Kalau kita kejar jalan. Oi. Ada macam-macam. Susu-susu macam